Paralok, ha kaba nyngkong sngewbha ban ainguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat u la pynïashem biang ïa phi bad kumjuh ruh ïa ngi paidbah iwei pa iwei. Te ha kaba nyngkong, kumba ngi ju pynpaw, ba kan nang mih ki sngi bad kan nang mih ki por, kata ka jingshem khlah, kata ka jingshem pap bad ka jingjia ïa ki para Khasi ki jong ngi ngim lah shisha ban mutdur, bad ngim lah hi ruh ban poi pyrkhat. Bad hapdeng ka jingïaid lynti ka jong ngi ïa kane ka kam, kumba ngi ju buh ïa U Blei ha khmat jong kiei kiei baroh, U Blei u pynïashem ïa ngi ïa kita ki para mynsiem kiba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin poi. Bad dang ha kine ki taïew kiba la dep phi la i ba ngi la ïashem ïa kawei ka longkmie ha kaba ka la bong ka la pei thliew bad ka long kaba i ma kaba i shyrkhei. Haduh katta katta hynrei sngew pat ban ainguh ïa U Blei ba u la pynïashem bad phi ki paidbah kiba sbun, ki paidbah kiba dap da ka jingngeit. Bad kane ka jinglap ka jong ngi ruh ha kane ka kynti kaba mynta, ka long shisha kaei kaei kaba